Namar ka jingjor pala jong slap haka khatlai tere ujelleo arja arpulai ka school klur red government lower primary school Mauput Southwest Khasi district sashi sen pat kalamat biang ya ka jingsha penjulor haka mariang haka ba menta ka kenti ka ying shat ja jong ka kong job si wan yang borok ka wei kala tua bat hap haka te school hadu ba ka kenro school bat kitin sop ying school kila pra kani ka jingja kala ja haka step senya jong ka khat saw tere ujelleo arja arpulai haka por shibji shtengi ei layat hu banaka daw bala jan ka examen chiteng snam ki bor penyat school kimban se ban pan da ka aganwadi center bat kamra na yeng briu bamarjan naga benta ban penlong school hakini ki singi ban wan layat hu ru bakane ka de ka sen ka ba ar bakane ka school kalamat biang ya ka jingsha penjat ha ka mariang bat ka baning kong kala jia house nam arjar khat khandai ha ka ba ka kenro yeng jong ka te ka kong job si hi kala tua bat penjat ya ka te ka school Laong baki bor penyak school gila depan pentip syaka office block development officer, border area development officer, bat kumju ru yo MLE uba Pius Marwen, Henry Om dan bapartiaw, bat menta ka kenti lawan hap saka yeng setja, ringkat bat ka kendo hakate ke school. Hakawai pat ka jingja nen hi kamit, hakasnong Mauput, hakapor kumpa shibaje men mit, kala don ka jingsha tap kendo ka yeng jong ka kong bala ren tathiang, namar ka jingjor palat jong slap, barakani ka jingja, barok shiyeng kila lat em salid. Nalor kani ka surak subway hakas nong ken so san ranikor block kabalong galenti ban lech nong jri kala dukut no hadin bakal sya rong haka slap bat kumbalong menta ki kali beri ban yat lingba kani ka surak kila sakut lut